Iyawan lang hagani kapor, ban mani ban syakri ublay, hagani ka jinyaseng kabalong ka sakramen jo ka jingkway utray. Ipadang subay pi baro haga kerteng ka jong Jesus Christ, to ublay kerkuy ka jing syakri ka jongi, ini pendam ka jing duay. Ublay buk pao jongi bahabaneng, iwan ban mani ban syakri ame, iwan ban ay kapor ka bakentang ka jongi, hagani ka yeng ka bakentang kuy ka jong me, ban penteli sipor yalade ni jingmut jing perkhat jong ni ka pertai bat ban penlet jingmut bat ban pengentang yalade ka jing syakri me ikarpat men kerku me ko trai yagi benta baro jong jing syakri ka jongi yagi nong yeshim benta baro ka ni ka jing seng padi ngilang baro kiriu dekat jong ka balang ki ban yo benta na kami ka jong me ngiangu me ko trai ba me yo sngo ka jing duai ka jongi yagi ni ngipan ngidem ngingo ngipediang haga kerteng ke jong utrai bat unong penim jong Jesus Christ. Amen. Ngini syakri ublay da kabangi arwai lang ke jing ruai ka arspa. Hadin kini ke jing ruai nga kerpa di temen besan jongi, temen besan PS kanayor ba in sngob ha ban yalamingi haga jing puli na kakhtian ke jong blay bat haga jing duai. Nang yaad ko mensim wat kau syate syaseyon syababet da kumi dengong haulom to kumi syagading na lukenrat hangta balasa ka krung bakentang balasom ka jingruai ka ba arspa Wat kau syate syaseyon syababe da kumi dongong haudu to kumi syakadeng pona loken rat balasa kagrung bakentang balasum ulum ujerong jerong hi kakuna kode ken yo kimi ngiban kisek niru kibreu batia habadum ladom ken komit syaulum ken kermen nang tajiu nomru Gila kinong we jengai ba ban iki rek ha ublasa kin ika kliru maladem ban sat kat ki ne udon bor ken le kido lut kum kayon ka bomba tungit shu nom shen Shwa ingin selej au blay ke jing duai agni ko por tungin syashkor ikato ni telik bentan ke jing shisha jong kaktin ke jong blay an pulin nagi babun telik bentan subha ban ni shalem ban nga Benengkong na kitab Isaya kalnong besan pulai ngan pulin adu dekot benengkong adu kebesan kaktin ke jong blay ka ongkum ni wei ubalangai ya ke jing penbana jongi Pad hangno la penpau ya ka kesangti utrai na bau mino
hakmat jung kum jing thong ubadang long kum uthiet nakadaur khiang dor lam ni jing itnat te habang iluyo iyo amdan ke jing bahabreu ke bangin ibhayo ulalong bala iben bat bala kentai de kibreu ubreu ke jing sungusi bat ubatip ya ka khuslai bat kom ubaki breu ke jubori ya la ka khman na u la iben yo te ngim shem la nyo yo shishaw la ba ya ke jing khuslai ke jongi ba ulaket ya ke jing sungusi jongi ban ngi nyo yo bala penmong bala syo dau blei bat bala penjenjar ndai la penmong yo ni namar ke jing rengkang jongi la penluet yo namar ke jing le bom hok jongi ke jing pinstom ke jing suk jongi kalong halor jongu bada ke jing jingem snam jongu la penkhia yangi sti petros kal nong balai sti benokong petros kal nong balai ke khot bakhat phra ka ong kumni nama ukres ula sya shitom shisen namar ki pop ubahok na kabanta ki bamhok khnang bu unyo yalam yangi ha ublei habala penyap ya u ha kado hanre bala pelong im ya u ha umensiem gospel yones kanong bakhadar kerkhot kabar pusau kong kumni shisha ang ong hapi lamdai wei sembai keu idahap hakendo babi iyap ita iyai sa marwei ndai lada iyap isei no shibun uso Stephen kong si koren kastik baar si koren kalnong basan kadekot kabakhat san kong kumni bat ulayap ru na kabanta baro bagita kibaim kinom im shu haledihi ndrai hau ta ubana kabanta jongki ulayap bat ulami pat gospel yones kalnong manreu an pulay nagrekot pasan puway san pulay basan pusaw tin ka jong blay kong kumni nga ngalong tau kupu uba penim ubalawan hiar na beneng ladaw no noru unyo bam na uni kupu unyo im bom jukot bau tau kupu de yau bangan ai ulong kadok jonga ya kaba nga ngan ai na kabenta ka jing im jong ka perthai namar katau jisul yotu haki shisha shang ong api lamda pi bam ya kadok jong ko no breu wapidi ya kasnam jongu pimdon ka jingyam haladi uno ru babam ya kadok jonga wadu badi ya kasnam jonga udon ka jingyam bom jukot pan nga ngan penmi pat yu ha kasengi ka bakhado kabanta ka bakhado kabangan pule kalong na stik manengkong koren kalnong bakhadwai ke khot bar fra kong kumne henrei to ai bu briu un jet yeladi to anda kumta to ai bun bam no kpu bun di na kata ka khuri ublei un kor khuingi e ke jing puli ke jing shas ko re ka ten ko jong blei tong in pandam ho blei ke jing duai tong in duai ko kpa jongi bah beneng long ka ba khoj ka kerteng jome wan ke hima jome long ka mon jome ha ka khandau kom bah beneng kaburam ka jingo ba ka jingaro baro ngi ai sheme karat bihe namar kani kalat ka bakodor ka ba penyo hangi kum ki khon ki bihe ke jome ka ba penyo hala jong ka balang bangila atraya kani ka janme jong ani sngi ngin wan ka yeng ka bagantang ka jome bangin yo ban mane ban shakriya me bakham tam trai bihe bangin yo bani shimanta na ka me ka bagantang ka jome ngai ngu ya me able bihe
namarkat ni melalum yalo jong pailang ko try malakren malapasiaw hagido nod ki mesim jingi way pi way bangin sngotu atrai ya gajing kraw jong gajing sha shitom ko jong me ya gajing kraw jong gajing yap ko jong me badai tang da kata kabala ban pelaj im yingi badai tang da kata kabam melasius pa ya karam ko pop ko jong ibaro kom ta barak rabi hi kom ki kon jong me ya kabam melapasiaw dalu jong men se mo ko nyilai mi na ki jong ki yeng ki sem ban wan ka yeng ka bakantang ko jong me ko karabi hi bangin yo ko trai ban dona khmat jong ka mi ka bakantang ko jome bad bangila trai badiki khmat ki bagan jamin sim nginyo I me ba me yang ba me sam me ai la ka jong ka met me ai la ka jong ka snam trai bi kaman long ka jing bam ka jing di na kaman ta ki men sim ki ba ko dor jongi nginyo mat atrai bi ka jing thau thamai ka jome nginyo mat ik jing sat khoi ka jome ko kra bi a ble bi tu snei ban yarap ingi I we pi we ka nginang don ka yeng ka bagan tang jome ha ka ne ko por erap a ble bi ki do nut ki men sim jongi ken pai se gading phna ka jome namara trai gading phna ka jome kadon ka wa ka batoi ka snam ka bokodor ka badan ka bor ban sat khoi ki pop jeng mont boman jongi ka badan ka bor ban sat ki jing tinget jongi baro namar kata ya rap ingi atrai bi he ka por kam kum ki khon ka jome ba trai bi ngin demret de khmat ka trai gading phna ka jome trai bangin yo man atrai bi ka ta jing sat khoi ka jome ya gido not ki men sim ka jongi bangin long ki babit ko trai bi ban yo ban ta na ka jing sok ka ba kular na ka man ta jong hi wei pi ki khon ga jome a ble bi to song rangkat bangi ka ne ka por trai bi ka bangi ngi dang sang lang ka tang ka ba em ga jome a ngin yo sngo I ka jing rangkat ka jome a ngin ma di ka bor ka jome a ngin ma di ka jing shaman sim ka ba thamai ko trai bi bara bangin samino na ka ri ga yeng ka ba kan tang ga jome ngin mi karabi ki breu ki baladon ki jingkot jingmot ki batmai kai ki bangini ban le kum ngi ban em ko trai ko mu ta ki kon ki ba hi ko jome a ble bi ngadua tu kar khu ka ne ka por kar pang trai ji su bi hi ngi we pi we abang si yo bani shimantano ku pu bolong ka met ki jome ban khori ki bolong ka dak jong snam ko jome oi kini ki long ki dak ka ba sabar re ya rap ngi atrai ji su bi abang yo bani shimantano ku pu bol khori trai bi hi mangiru ngi sngoto bang yo bani shimantana kita jing seus pa ka ba kraw ko jome jing sha shitom ko jome tarabi ini abani shimantana kata ka ding phna ka ba mala ba ko tarabi ba mala IT la ko jong ki jingem na ka banta ya ka ban pani mai ki nong pop ki ba jot ki baram blai bi ngi duai khman jome ka ne ka por mata ya ra bingi ko krabi so am kin knel jong ki ti ban shim yu ko ba ka khori ya ra bingi atrai mo ka tin ko jome ka kran bangini il ka jong ka jingem trai yu il ka jong jing tlot ki jing swai jing duna baro bangidon batrabi mingilaban kod jing mod scam bangilaban yai pen bait ban yai pen thamai la de ya ke jing de ke jing iban mena ko ka por so ipat trabi a ble metip mi ngi long tang ki breu ki batlot ki baswai ki basranya do ka ta oi trang yai persang man sakri mena ko ka por so ipat yai bini shimantana ka mit ka ban tang go jom trai dai bon sin ko trabi don ki por ki bingi jingai no na me don ki por atrabi bingi ya hala ka jongalanti don ki por atrabi ngi lenno yeme ko karabi na mata ya rapi ngi ka por trai mungin don ni jing kod jing mot ka scam mungin don ni jing kod jing mot ka thamai trai banane trai ngi nya rangkat ban me bangila ban sno scam me adu ka kod jong jing jongi bagi bor jong ni jing dom ka parthai ganom la trai ban prem baklai kalanti ai ka jongi ablai bi ngi duai khmat jong me ka por to isle ban kar khu kar pang nam ta lo jong sakri pastor trai bi ba shem ka jaka ka jong me trai ban yang atrai ban sam atrai bi yo pu ba yo khuri halagi jong ki brio halag jong pa lang ko trai ban ko bori trai bi he ka bor jong man sim ko jong me trai ulang tang brio ko trai bi he nela de ban sim ka ka ban ta ko ba me ko bori trai pa trai bi he ke bin pendam kanom long ko trai bi he kar kum kai Kamuan beriu ke jongi menaikkan long lama ke jemput ko bor ke jom etrai ngiduai ru trabi lorang kat bik sekri ke jom ginong sarai jong ke balang kimen seyo manusia mentah ke ban samyo ke pu ke kuri ngiduai kiru trabi ke jong dorang kat ke jom pa ke jeng kesan bor ke jom a trabi ngiduai tu ker khu ingi lama kini ke jeng sekri ai mengin mat ke jong dorang kat
Angin mat ko trabi ya kajing isnay kajing matmay bor ko jome para bangin sa mino na kayeng kabagantang ko jome ko tray ngin mi kibreu ko beliau mat kajing kerko bagnya mensiam dos ngau ablay ko bangu jong ikidong pop ki bejat ki bram isni man ma pi ki pop ki rengkang ni mesyam kajing jong ik baman keseng nabi kini barong nyu idam ngipan agar tengah jong tray monong panin bayi jong Jesus Christ nanu mentasi do ki bam ju kodro amen. I teman besan Dr. KK Marbanyang berjudan rengkat bangi ki teman besan be jongi ki dekat komiti balang bad mapi ki parariu dekat baro na balang Presbyterian Mauro bad ki wei pat ki balang lembat mapi ki ba kmi bad ki be osngau ling ba ka YouTube channel jong ka balang ngai ku ble pi baro aka kerteng ka ba koridor tam ka jong trai bad unong pen jongi u Jesus Christ ngi pediang sobha kerpang ye kini ki ba ngidang sudah pediang riu dekat hagenika sngi balang kabaladep ubleun kurku yepi haba pi lalong kiri dukhat bat pi shimenta ka jiaselok saudong kami ke jong trai ni pediang sobharu ye ki parariu dukhat ki bani ki wei pat ki balang ki bajula bani don rengkat bat ngi na ka wei ka por tu ki jingkur khu ki jong blekin long halo jong piru bat sobha long lai lot ban wani ki jiaseng hapo kanika yeng mani ka jongi Kubli shibun teman besan PS Kanior belai lamingi haga jing pulia nak tien jong belai baga jing duai ubelai kerku ya pi mat ka jing syakri jong pi ya ka kam ka jong o ngini beteng ka jing syakri ka jong ya ubelai da ka jing ruai ka besan spa saupun rio pat hadin ka tangin siyo sngo ya ka khubor nak tien ka jong belai ka pop ka jur ka ram ka krau ki sai khum jong ka om la lao om don ka lat bangin yo lat om don ka snam bangin yo sat ke jing ruai ke basan spa saupun rio kapop kajur karam kakrau kisai kum jong ka om la lao om don ka la bangin yo la om don ka snam bangin yo san ka kuporna buneng ka pla karam la siu huding puna unong pop menta la lai kapop bun belin la yo san uji suba ro la siu la pelat par yang ikibri kajing to persya kam don shu ya ungin ya ro jiu nong du kat nu ki pop ba umap kat nu bakrau kajing isnei kamet bat men singin ya ai yu Jesu Christ bulong utrai kapang pedeng juga kubur ka ba nginios ngo ka ni kapor ka long ka jingmut jong ka jing khawai utrai ka thim banga kren ka snem arajar apusan ha gini ki jing seng sakramen ka long ka sakramen ka jing khawai utrai ha ka sakramen ho banai march ka niam ka jing lat bat ka jing khawai utrai ha ka sakramen u banai june u jisu la seng ka jing khawai utrai menta ka sakramen september ka jingmut jong ka jing khawai utrai baru Desember sumar khoj ye ka jing khawai utrai
Kanong rim kalong nagasiti ka jong apostol Paul siginong Korin kalenong ka ba katway kidikot arpo lai hadu arpo nriyo. Iway Korin katway arpo lai hadu arpo nriyo. Nabangala pediang na utray ya kabangala IT pateng ruha pi bau Jisu bau try hakata kamiet hakabaladino yo ula shim yo kupu bar habau la lango ula kedia bar ula ong to shim pi to bam uni ulong ka met jonga ya kabala penken na kabenta jong pi to le ekani ya kaban ken mau yanga kumju ru ikakuri hadien ka babam jamit uda ong kani ka kuri kalong ka jutang ka batmai daga snam ka jonga yakani to le phi katnu sin ru ba phidi yaka banken ma yanga namar katnu sin ru ba phia bam yunu kupu bat phia di yakani ka khuri phi pan pawe ka jing yap utrai tat anda unwan ka jing mut jong ka jing khawai utrai ki kentien ba ka testament ka bathamai ka panon kam na ka benta ka jing khawai utrai ka long ka eucharist ka jing aingo ka bawan na ka tanrai Greek Eucharistisas Matthias lenong barpun rio kidikot arpun rio arpun nyo nangta kabaar kalong breaking of bread kabak kedia kpu kikam ki apostol ar saupu ar nangta holy communion ka jingeselok iway korin shipau katan rio but nangta ru the Lord's Supper ka jing khwai utrai haga jing sha ka Bible khasi ka tho ka jing khwai mir utrai tamangi ong ka jing khwai utrai iway korin katway arpo ki balang baper ki don la ki jong ki rukom khot ya kaneka niam karukom haga balang Roman Catholic ki khot the Eucharist lani ka Eucharist bakhoj haki balang brethren ki ong breaking of bread ka jing kedia kpu haki balang Baptist balang Methodist ki ong Holy Communion ka jing selok bakhoj nang ta hagi balang Presbyterian and Reform pat ngi jupanan kam daga kentien the Lord's Supper ka jing khwai utrai kidon sautli kirukom sautho kiba khampau shapang ka jing khwai utrai kabanengkong kalong transubstantiation ka jikai joko balang Roman Catholic katkum ka Lateran Council bat ka Council of Trent transubstantiation kabaar kalong ka consubstantiation kabolo hikayu Martin Luther bat kabakabot kabalang Lutheran kabalay kalong ka memorial lani ka jing kenmau kabolo hikayu tau Ulrich Zwingli bat kibot ki balang Baptist brethren bat katto ka ni ki balang Pentecostal bat kabasaw kalong ka spiritual presence lani ka jing don kabaken jaman same ka jing hikayu ka John Calvin kabakibot ki balang Presbyterian and Reform transubstantiation, consubstantiation, memorial, but spiritual presence. Kini sautli kirukom perkat kimi haka jingpen thamai ka balang haka spas nem ka bakhan rio ya ka balatip kum ka Reformation. Kabaningkong ka transubstantiation. Kani ka jihikai tenrai cho ka balang Roman Catholic. Trans kamot syagatai kaliang lani shalendet substantia kamot substance lain kanu kamar kamata transubstantiation kamut habau lengdo uduai haka Eucharist bad ukur khu yo ukpu badika khuri lapan kala yaki naga jinglong kpu syaga jinglong kamet Eucharist lapan kala na ka jinglong khuri syaga jinglong kasnam ka jong Jesus Christ nda supait nabar ihi kumukpu bad ka khuri smaru kumukpu bad ka khuri nangta ka jingma ro kumukpu bat ka khuri henry ka jinglong ka bashapo ka tanrai te kala kala shakamet ka jong Jisu ka met ka bashisha Jisu bat ka snam ka jong Jisu ka snam ka bashisha ka jong Jisu namar kata haba yabam benta na ukpu bat naga khuri la long hi kumbabam bet naga met bat naga snam ka jong Jisu barhaman ka jing rakhi ya ka Eucharist ka balang Catholic ka hikai ba uleng do uai kum ka jing knya ya u Jisu nakabenta ki pop jong ki breu baro ka Reformation
Lani ka jing pentamai ka balang haga spas nem ka bakat rio. Kam shim pediang ia ka ni ka jing kai jong ka transubstantiation. Halor ki lai teliki nong rim. Ka benengkong namar ba ka Bible ka ong ba u Jisu udan hang te habeneng. Met bat mensiem. Namar ba ka met jo ka don hang te habeneng. Kamla bandon haga jo ka poro. Haga jing long met ha ka ni ka perthai. Nang tapat ka jing mani yau kupu ba dia ka kuri. Ban mani ki kum ka met basisha ka snam basisha jong u Jisu Kris. Kalong ka jing mani ya gi jing thau ban yau nong thau. Ban ka balai ka jing kai sapang ka jing kenya sa ka jing kenya man ka por barakhi ka Eucharis. Kalong persai ka jing kai ka khtianu blai Hebrew le nong bakandai ki dekat arpun sa hadu arpun rio. Baka jing yap ka jong Jisu kalong tang shi sin wala yap kum ka jing kenya nagabenta ki pop baro jong ki breu baro ha ka ni ka perthai. Utau nong yalam balang bakrau Martin Luther ula kenta je ka transubstantiation. Baru ula terwa da ka waipat ka rukom perkat ka rukom sothu sapang ka jing khwai utrai ya ka bala khot hadin ka consubstantiation kani di ka mat ka baar. Kani ka di ka jihi kai tenrai jong ka balang Lutheran bat kat tu kat ni ki bai patro. Kon kamut together lani bayadon lang. Substantia kamut substance lani kanu kamar kamata. Ulutha umenjur ba ka jinglong tenrai jong pu bat ka kuri kim shem kala. Dala duai uleng do ro. Ka jinglong tenrai jong pu bat ka kuri kim shem kala. Henry ka met bat ka snam jong Jisu ki don ha unuk pu bat ka ni ka kuri. Ha ringkat bat hapo jong pu bat ka kuri. In, with, under the bread and the wine. Kata kalong kagentien ba pendon ka bulutha. Ka jingring dur ka baki Lutheran ki ju pendon kam hababatay sapang ka consubstantiation. Lani ka jia don ringkat lang ka met ukris bat ukpu ka snam ukris bat ka kuri. Kalong jong sponge ubala we ka Pijia pendon kam baro ya sponge pilawi ka sponge long ka bat ka kam long sponge. Henry kia don lang rengkat ka bat sponge. Hagaju kurukom ong ki Lutheran hagajing ring nuksa. Ba udon hang di ukpu bat ka kuri. Hagaju ka por kia don lang ru ka met ka jong Kris bat ka snam ka jong Kris. Kani ka di ka jing don jong ki rengkat hagaju ka por. Kabalay ngan iishwa ngan poish kabasaw. Kabasaw ka di ka memorial. Memorial ka di ka ngamud banong kabalay ka di ka memorial. Lani ka jingken mau. Ya kani lahikay da u Swiss reformer. Unong yalam jong ka reformation na Switzerland. Ubakal treng u Ulrich Zwingli. Bat kiway parhadin jong u. Ulrich Zwingli unget ba kini kilong tang ka jingken mau. Ya ka jing yap pli ka jong Jisu. Umdan haki kilong tang kidak jong ka jingken mau. Uang namar bau Jisu uang uni ulong kamet ka jonga shimut bagani ka dadai shisha kamet. Habau Jisu uang kani ka di ka kuri shimut shisha bagani ka kuri. Ushumut figuratively hakarukom jaga jingring dur. Shimut literally shimut kumbakalong. Men bau Jisu uang ngalong ka jingkang. Kamut bulong kum kini ka jingkang aga yang mani. Habau Jisu uang ngalong ding sawan. Kamut ba mau udan tiet bat u seiselut daki sentiu bat dagi sla ti wong hagaju korukom habu ong ba mau long ukpu bat ka khuri usumut hagadur haga jingring dur uzwingli wong bau Jisu Kris udan bet haman ki jakalong jieseng don kerpang rengkat bat ukpu bat ka khuri. Kamdon ka special presence ka jingdon ka bakerpang ha ukpu bat ka kuri ujisu don hi ha man ki balong jia seng jo ki Kristan. Ukpu bat ka kuri namar kata kishu penken mau yangi baya ka met ka jong Jisu la penken na ka benta jongi bat ka snam ka jong Jisu la penmi na ka benta jongi.
kalong tang kadak jong ka jing kan mau namaru Jisu laong tole ekane ban kan mau yanga kani kadi ka jihi kaitan rai jong kat tu kat ni om barok ki balang baptis jong kat tu kat ni ki balang brethren om barok ki balang brethren kalau ka jihi kai jong kat tu kat ni ki balang Pentecostal om barok ki balang Pentecostal Henry Martin Luther ula kentat ya ka jihi kai jong Zwingli bad ong umdan ai na ukris hau kupu bad ka kuri bad uang balai ba piweng no ya kata ka jingdon ka jong ukris na kupu bad na ka kuri balai ba piweng no ya kata ka real presence ya ka jingdon jong ukris na kupu bad na ka kuri kumta la pelong ya ka wei ka jingyalang ka ba kraw ha Marburg ha Germany ha ka snem khatsan spa arpu kendai ban persang ban yo ka wei ka jingmot ha pareng ki Protestant halor ka jing khawai utrai bar halor ki wei ki jing kai shong tan rai ya ka balatip kum ka Marburg kolokwi hagasnem khatsan spa apukandai hang tau Zwingli upan kesan banong kini kilong tangki dak tangki sakhi mdon jong ka jing long tan rai jong Jisu haki kat bau Martin Luther paduang don hau kupu bat ka kuri kata ka real presence ka jingdon ka jong Chris hau kupu bat ka kuri u Martin Luther u yai kren ya kini ki kentin ha ka kentin Latin hoc est corpus meum u yai ong hoc est corpus meum this is my body ka ni ka long ka met ka jonga uang bau Jisu num ang thali bun sin baka ni ka long ka met ka jonga nang tau tho dau shock hangta hakamit hakabau yeng hoc est corpus meum hoc est corpus meum this is my body kani kalong kamet ka janga ban pen skem ia ga jing shisha jong ga ktien ga jong blay ba hang ni ka don ke ga kerpang ka don kamet ka jong Chris bat ka snam ka jong Chris katto kan ni snem hadin jo ka Marburg kolokwi u John Calvin unong France bopoy ha Geneva Switzerland but ulalong nong yalam joga Reformation hangto kumba ulutha ulakentat ya ka memorialism jong Zwingli u Calvin ru ulakentat ya ka jihikai jong Zwingli ban ong bo kpu bat ka khuri kilong thali amdan jong Jisu haki badu kikai bo Jisu daladihi ulakren Shapang ka jingbam ya ka do jong u bat ka jingdi ya ka snam jong u men bau Jisu ang ngangalong ka jingkang hoat ka de ka jing ringdur men bau Jisu ang ngangalong uding sawan hoat ka de ka jing ringdur Henry habu ong ngade kupu ula da batai bania ula da batai syai baru bangin sautu ba don hau tau kupu don hakata ka kuri badu John Calvin we alam yangi siya iwe yonis lenong kabahan rio kadukot sanpulay hadu sanpun rio ngamud banong ka gospel yonis ka lenong kabahan rio kidukot sanpulay hadu sanpun rio namar kata u Jisu le tu haki shisha nga ong api lemda pi bam ya ka do jong ukonu brio bat ba di ya ka snam jong u pimdon ka jing im halade unu ru ubabam ya ka do jonga bat ubadi ya ka snam jonga udon ke jing imbam jukut bat ngan penmi pat ya u hagasngi ke bakat do na bakat do jonga kalong da shisha ke jing bam bat ka snam jonga kalong da shisha ke jing di jaru babam ya ka do jonga baru badi ya ka snam jonga u yaisa hanga bat nga ha u kala syai kedar bagani kam dei tangga jing ring dur u Jisu loong ban bam ya ka do jong u Jisu loong ban di ya ka snam ke jong u but kini kimlong ka memorial ngiladon memorial pechatay ketika ding pna ka bangibu hang tay katay gadi ka memorial ka jing sa kan mau ya ka jing yap jong Jisu ukpu bat kukuri kilong kam tam kam kraw ban ka memorial ka jing kan mau ya ka jing yap li jong Jisu bade hang ni bangi poy siya kamat ka basaw ka bakhat do kata ka spiritual presence ka jing don ka bakan jaman sim
Hagan ni sing ala penon kambod ki kentien pareng kerpat pinam soi na persangkat balak ban penon kambe tang di kitien kasih ndrei hati yang hateng mlalaj namar kini kilo ki kentien bagi penon kam ka theology ka spiritual presence ka jingdon ka bakenjaman sim u John Calvin u persha e ji kai zwingli ba ka jingkhwai utrai kalong tang ka memorial tang ka jingken mau ndrei u ya peru na Martin Luther ban ong baka jingdon ke jau Chris kalong hakado ban ong baka jingdon u Chris kalong physical u Calvin u hikai wong ka jingdon jau Jesus Chris kalong spiritual ka jingdon ka bakan zaman sim baka jihikai jau Calvin kalong hamar hang ni hapedeng jong ka transubstantiation consubstantiation chakani kaliang bat ke memorial chakani kaliang na kerpat pin soba ben pet shane Hagan kaliang diga transubstantiation kaji kai ka balang Catholic ukpu bat ka khuri ke dakalla shisha ka snam ka met ba ka snam u Jisu consubstantiation kaji kai chong ka balang Lutheran ba ukpu bat ka khuri kia don rengkat ka met bat ka snam ru kia don rengkat shagani kaliang kamon jong apat petchane kani ka diga memorial kadai tang ka jingken mau ya ka jingyap ka jong Jisu umdan ai ka bakerpang hau kupu pada ka khuri ka khalong sting bah kata ka rukom sauto hapren kini lightly ki rukom sauto transubstantiation consubstantiation but memorial hang ni hapdeng uyang u John Calvin ka jihi kai jong u shapang ka spiritual presence ka jingdon ka bakenjaman sim ka jong Jesus Christ ka real presence ka spiritual presence ka jingdon ka bashisha ka jingdon ka bakenjaman sim ka jong Jesus Christ hau kupu bat ka khuri u Calvin uhikai ba uji su umwan hiar nang te na beneng hakado unsawan hakasingi ka bakado banwan sauno henrei bahabangi rakhi ka sakramen umwan hiar nang te na beneng hakado ban penpau yala di hangni hagasnam bat kado henrei di umensim bakhoj ubara ngi nang ni na perthei shate shalor khnang bangin don ka jinga sulok bat u nakatagadaw lakhot e ka holy communion ka jinga sulok bakhoj iwe koren shipau kat nriu ki reform theologians ki khot ya kamit ka jong utrai ka visible sermon ka sermon ka balak ban yu ki khot a sign and a seal ka dak bat ka sharp jong ka jing mentoy ya ki banget kata kalong ka kentien jong ka jing plajinget jong ka balang presbyterian ki shipau article ki badon ka constitution kalong ka dak bat ka sharp jong ki jing mentoy ha ki banget namar kata mapi ke beshim menta hakami ke jong trai pide banuan daga jinget ban bam yukpu daga jinget bandi ya khuri daga jinget bat pinwan ru daga jingpen kentang ya lade namar ba pinyo benta na kamet ke jong Chris bat naga snam ke jong Chris ka jingdon jong ka kalong hakarukom ka bakenjaman sim spiritual presence henry ka day kamet ke jong Chris ka day ka snam ke jong Chris u pastor un saduai pengentang yu kupu bari ka khuri ngin sayeng ngin saduai pengentang yu kupu bat ka khuri henry piru pide banduai banonga bam yu kupu ko trai daga jinget ba ulong ka met jong me balapan ken na ka benta jongi but ka spiritual presence ka jingdon ba kenjaman semu Jisu ka donang ta pindi e ka khuri daga jinget ba daga jingduai nga di e ka ni ka khuri daga jing sauto ba ka long ka snamu Jisu ka basat e ki pop jonga ba hang ta pinyo ye ka jingker khu na ublay lara pisule tang bandep rukom kan sulong kumta hi tang bandep rukom namar kata ngi di ban bam ngi di bandi da ka jinget kado kay gajia day happening kaktian ka jong ublay bat ka jing kway try kay gajia day happening kani kaktian ka bangila puli bat ka bangi sngaw bat kaktian ka jong ublay kani kaktian kaya lamingi siya Jesus Christ ka sakramen pat katay yangi ha Jesus Christ kani kaktian bat ka jing panbanaya ka kaya lamingi siya ka jingit ha Jesus Christ bandangila po ipat hakani kami katay yangi hakajing long mansim hakajing slok lang badu Chris kay gajing tmu jong kani ka sermon kani ka ministry of the word hadian ba pila yo kani ka ministry of the word pinsa yo ka ministry of the table
Kani ke ministry juga ktien. Hadien pila yo ke ministry juga ktien. Lapan klan ke jinget hapi. Pila song tu mentai ke baro. Bat menta pin yo ke ministry juga me. Pin yo ban shim menta na kani ke me ke jong try. Kaktien bat kami kia tray lang. Mdei bakia laga jong ke jong. Kaktien bat kami kia tray lang. Ba pin yo ya ka jinget selok ke bajilio padu Jesus Christ. Wan ki para riu dekat syakani kami ke jong try. Wan ban shim benta ya ke ai ke bolo pen kre na ka benta jong pi long kinong pop nga ngalong nong pop nreha bangiyo benta na ka jingdon ka bakenjaman sim jo Christ ngiyo mat e ka bor ka batmai ka bor ka jing sat ya ki pop ki jangi ka bor ka jing pen kentang khot yangi ban syakriya o ublay ton ker khu yangi lingba ka ni ka jing selok na ka benta ka buram ka jong blay. Amen. Ngini ya beteng ya kajing syakri kajing ya ublay ngini ruai kajing ruai ka basispa kandai punyo batkat benginang ruai ya kani kajing ruai ngakerpat ya ki para nong syarai ki temen besan bagin sob habat sawing no ya kani kajing tap ya kani kamiet hadin bengiladep kani kajing ruai ngakerpat ba pinompat syong ndrei kat bengidang yeng ngini spell lang ya kajing pla kajing ki apostol hadin kataru sob hawat pat syong ngin yo ban duai pengetang yau kupu bat ya ka kuri bat piru duai halaman sim ya ka jing penketang ya ladi ban shim na kamit ka jong trai ka jing khawai dap da jing suk hang ni wan sngo ba ban bam hang ni pin yo ma jing ye jing suk ka badagas nam baro wan alilang shong pi hang ni to bam lang ka jing ruai ka shispa kandai punyo. Jing kawai dap da jing suk hang ne wan snow pa ban bam hang ne pin yo mat jing jing suk ka pada kasna baro wan alilang syong pihang ni to pamlang hang ni pin yo i badang mi basnam kawa bakrao na jing mong jing sum kalbarika lami kawa basaw kan sadli pop jong pi khut ka to nut ba kakti pin yo di ru klem jing shep ting pin yo ba ma pi klem wai ki e ba ben snow pa do no chong pina utrai pin shong ru lem batu Jiu nom pin yo kawai ru. Kajing pla kajing ki apostol nganget hau blay ukpa badon bor baro unong tau ka beneng bat ka kindo bat hau Jesus Christ ukon batang marwe jong utrai jongi ubalapun daw mensim bakod ubalakha nakamari thei sati ubalasha shitom hau Pontius Pilat lasa narpna yo ulayap bat latep yo ulahyar shakiriw yap ulami pat nakibayap hakasngi kabalay ulakiew shabeneng bat ulasyong hakakti kamon ublay ukpa badon bor baro
nang ta unwan ban bishar ya kiba im bat kiba yap nganget hau mensim bakhoj kabalang bakhoj chitulup ka perthai ka jinge selok kireu khoj ka jingma yeki pop ka jingmi pat jangkamet bat ka jing im bamjukot. Amen. Tungini duai. Ublay buk pao jangi bahabening ngiyeng akhmat kaburam ka jang mekotrai ngiyeng ban pla bengi long kinong pop bat ban panpao ka jing songo namar ka jing idba ka jang meyengi ba me mela ayo khonu balak hamarway u Jesus Christ ban yap yapli na kabenta jangi halor ka ding pina Calvary ngiyeng ban buro me ka ba me mela ayeng ikotrai kani kanyam ka jing light ka bathamai kani ka met ka jang trai ka ba Jesus la seng haka kamra ka bahaneng bau niu kupu bat kani ka khuri kin yeng sakhi ya ka jing yap yapli ka jong Jisu halor ka ding pna Calvary bat kin penyo bentaru yangi haka rukom ka bakan jaman sim ya ka met ka jong Jisu Christ ka balapan ken na ka benta jongi bat ka snam ka jong Jisu Christ ka balapan pejar na ka benta ki pop ki jongi yarap ingi kotrai habangin shimu kupu ngin pen kenye o kum kadak balapan kenye ka met ke jong Jisu na kabenta jongi par habangi bam yunuk pu ko try ngin so tho bangi bam hakarukom ka bakan jaman sim ya ka met ke jong Jisu Christ ka bola ayangi par habangi shimi ka khuri bat ngidi ya ka bangi yo bandi ro na ka met na ka snam ka jong Jisu Christ ka bola penmi halor ka ding pna Calvary na mar ki pop jongi yarap ingi ko try bakani kanom sulong tang ka jing pendep e kaniam karukom nre kan dalong ke ka bakantang khoj na marngi sau tho ba me don hau kupu bat ka khuri ha karukom ka bakan jaman sem hirap ingi ko try kum kinong sharairu ki badon kani ka kamram ka bakantang khoj pan sam na kami ke jangme hirap ingi ko try pan gantang ingi bangin long ki ba Vietnam kat kani ka kam ka bakraw ka ba Jisu la seng na ka benta jongi Giduai kani ka por men pangantang yu pastor badi ban pendep e kani ka benta bat kini kita men besan ki badi ban sam yu kupu badi ka khuri giduai men pangantang ko try ye kiru de khatro ki badi ban yo benta na ka mit ke jongme pangantang ko try yu kupu badi ka khuri balaki long ki so ki bami na kani ka perthai ka mariang ka ba melabo nre haba me mela pangantang iki ko try kin long hangi ka met ke jong Jesus Christ ka balapan khen na ka benta jongi bat ka snam ka jong Jesus Christ ka balapan mi na ka benta jongi iay ngo ba mi aso bi jing duai jongi ya kiningi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang haga kerteng ka jong trai bar unong penem jing Jesus Christ. Amen. So baban shong kaktien ka jong blay nakatugo bentang kabang la puli mentan iway koren lenong bakat way dekot arpulai ter ko ongkum ni nabangala pediang na utray ya kabangala IT pateng ruapi bau Jisu bau try hakata kami kabaladi no yo ula shimi ukpu bar habau lala ngo ula kedia baru loong to shimpi to bam uni ulong kamet ke jonga ya kabalapan ken nagabenta jong pi tole pi kane ban kan mau nga hakani ka sngiru nga shiminu kupu ban nga kedia kum kadak balapan ken ya kamet ke jong Chris ban nga bam yunu kupu daga jing sau thu e ga jing don ka bakan jaman sem ka jong kamet ke jong Jisu hau nu kupu nga bam daga jing nget namar nga sau thu nga don kam ya ka jing yap yapli ka jong Jisu nagabenta jonga to bleu ni rap nga habang pendep ya ka nagabenta ka bakentang kumju ru ya ka khuri hadin ka babam jamit udaong kani ka khuri kalong ka jutang batmai nagasnam ka jonga ya kani to le phi katnu sin ru pidi ya ka ban kan ma ya nga
At hakini ka por mangaru kumu syakri barit e jong blay ngashim yakani ka khuri. Daga jing sautho jong ka jing don ka bakin jaman same ka spiritual presence ka jong ka snam ka jong Jesus Christ hakini ka khuri. Ka balong ka jing sat yaki pop ki jonga bat jong ilang baro. Ngashim daga jing sautho bangalong nong pop ubakraw. Ubadon kam ka jing sat ka badaga snam ka jong Jesus. Ublay unyarap yang habang pendap ya kan ka benta ka bakentang. Namar katno sin ru ba phia ba mi ru kupu bat pidi ya kan ka khuri. Pipen pawe ka jingyap utrai tat anda on wan. Akot sobhai pi ki pararud khot baro chong ka balang mauro bat ki bani ki bei pat ki balang ndri ki ba long rud khot soba ban shim ban ta na ka me ki jong trai daga jing pen gentang yala di bat daga jing nge ya ka jing don ka bakin jaman sim ka jong ka met ka jong Chris bat ka snam ka jong Jesus Chris ki bompat long rud khot lani ka badon ka suspension nga kerpat bapin so baban up dala biang kapor ban shim na kami ke jong try ki bani ki ipat ki balang ki jaj balang ki kan honru long light loit ban shim banta na kami ke jong try kani kamde kami jong ka balang presbyterian mauro kani kamde kami jong ka balang presbyterian kani kami ke jong try pila bani shim banta shani shalor baro ngilayo banta na kami ke jong try tingi so thu ba sithi sapo ru ngilayo banta lang baro na kami ke jong try i aingu yu blay bala don rekat bat gi hakani ka por ngi de shim ta ka jing dwai try pat nga kerpa di kitaman basan hadin kata kin satap no ikani kami tu ngi yang lang baro ko kpa jong yu ba habening tu long ba khoi ka kerteng ge jong me wan ki hima ka jong me tu long komon ka jong me ha ka khndo ba habening tu airing imentai ka jing bam jongi kabala ka sngi tu ma bringi kerangkan ki jongi kumbangir ngi ma bi gabale sngi tu wade lamingi chimpan shairu ndrei sumaringi ne basneo na bajome long ka hima ka bor ka buram ro Allah karta amen suba benchong te kani ka porpan ngin yo ya kai jingpen bana jongka palang hadin kata karpat ki ashes kin lumnoi ki jingai ngo hadin baladep ban lumi ki jingai ngo karpat ya itman dosan WM Ramsdam bain duai pen katai ki jingai ngo kia bun ki para bengit ki baya pang isitom la yeng la hospital ki basha jing sumar karpat itman besan bu jing duai nam ta jong ki tong ni duai ngidon gadau ka bakrau ban ai ngo yeme ko kanran ublei ubo pa jing bab neng labau Jesus Christ utrai me penyo yakni ka sngi ka bakrau ka sngi ka bakentang ka sngi ka jong jing job thiau ka jame ban me penyo ru halak jong ka balang ban pendep yakni ka arli ki sakramen jong ka jing pam baptis bat ka sakramen jong ka jing huai utrai ban ngai ngo bakat ne ki khun ki jong me ki khot jong ka balang bangla ban don hakni ka ying ba khoj me ban pendap yakaru banyo ban simenta na kamit ka bagantang ka jawme tu isne ban kerku be ki eke baro ki jing sakri bangilayo ban pendap hagani ka janmit kalong ka jing kerku ya ki jing imsim ka jongi kerku ru ya ki benta habang yo benta ban simenta no kupu ban na ka khuri ai bagani ka jing simenta jongi kalong ka balakran do sakri ba ko do jongi pastor bagani ban ma ya ki jing don jame ha ka jing im jongi ka ba ka jaman sim ngi ai ngo imi ko try namar ki jingar khu jame mami ai the sai ha ka jim jingi ki malas ngi ha ki kam jing tre jing ta jingi ba ki ki sam jingi bat komne ru ngi pen phai sa ka kam jame ko try ban ai ki jing ai ke barit ba ngi duai ngi kerbat ha kamat jame ko kunran to iste ban ker khu ye ki jing ai ba shano ba ka balang ka yo ban padan kam ki kalong ban crow ya ka burum jong me ngi duai ye ki jingar khu jame ko try jisu krempe kertan jingi ru baginang man roy kerhai halakas ngi namai lawan ai ye ka bahatam ban syakri me kar bajing em jungi kadang sa ban gidwai kar pang kutra jisu nak taki para bagai jungi kebedan hagiyeng balani kidan haru hagi jaga jing sumar kebedan apa yang joga jing pang jing stom jing yaksa joga jing em jungi ban gidwai ku kan rat e ba mehe badap hagi jaga baro ba de jing jing snam jame ko tra jisu
ไม่เป็นขี้เนาะอยากจิงปังจิงคราวจิงกีบาร์หอยกีดอนรุกีบวันเช่นนี้ก็ยิงจะไม่ก็ตัวหักจิงกษาจิงบันเกี่ยวเช่นก็ยิงจะไม่วันละเป็นจงจิงปังจิงสตอมเรื่องที่ว่าอยากจิงเป็นขี้ก็จะไม่ก็จิสุนักบัตรจงกีรุหาบางอย่างบันตาหักนี้ก็ยิงบุคคลจะไม่บันที่ว่าก็ตัวจิสุนักตะกี้ไว้ปัดกีparaบางจิงกีดอนเป็นจงจิงบางจิงสัตย์จะคุมจงกีบบุญจงจิงจงกีอิสเนบันเกิดคุยกีบันปลายลุดเนาะกีรุกุมจุบางอย่างบันมาอยากบอร์จงไม่บันที่ว่าเราชิกินเดียก็ตัวจิสุนับtak ni ke jingseng yalam jaga jingseng samla maulai presbytery ke ban salong daduk ke singi sajan ba ke singi utrai bangi dua ye ke jingker ko jeme bangi dua ye ke jingdon kat jeme bangi dua ru jingker ko jeme ye ke balang hi bar ko ke pediang ye ke jingseng ko tai bagi eki barok ke jiben khrek jengi barok ke rai ke long nam tak ke borom jeme ke khu ye ke shakri jeme ko tai ben ai ke khu ba ke ti jeme ru ba ka long jing ba men sim ye kita ke asngau ye ke ti mo ko jeme ke khu lang hi barok bedon hakani ke jingseng pada bangi sami no nakani ke yeng ke bo ko jeme ke tai ini aman mahal ko toa jisu ya ke jing khu ko jeme to pediang akrab e ke jing dua jing kerpat jengi to maap to kelat no ru iki pop ke rengkang jengi papun i dem ngi dua ngi ngo bat ngi pa ni baro tang haga ketang jong ji sebelum trai undang pen em nok suspa jengi amen Ngi penpa ko jing songo ya ki ashes ki balalu mi jing aingo badi temen besani balapan gentang iki ubleun kerkhu ye pi bat ke jing shakri ko koridor ke jong pi ke jing songo ye temen besan sekretari balabu bait bu urti ki kam balapan songo iki ye organist Mr Balmi Lingdo nong pure badi nong elam jing ruai Mr Mak Jerat melim ngap klem da klet ro iki te ki parlok samla ki bakmi ye ka sound ye ka ne ke jing rung ke jing ring apo ke kamera bat pen mi ye ka YouTube channel jo ka balang ublen kurkhu pi baro e ke jing shakri ka koridor ke jong pi tingin ni panwai no e ke ne ka GSN ke jongi para bangai be e ublen kurkhu pi wei kilong yeng kilong sem ki jong pi baro ini ruai ke jing ruai ka shispa prapunyo arhadin ke ne ke jing ruai nga kerpa di teman besan Dr KK Marbenyang na ka balang presbyterian Mausen Ram iba judan rangkat bat ngi ba in sngob haban saplat yengi da ke jing kurkhu panwai ke jing pen emba e ke biang yengi ke pukri ban pen khoi ka pop la yo akal bari ke jing ruai ka shispa prapunyo Jing pen emba kabiang yangi kapukikan pen ku kapom layo akan bari kinwan bun belen ba lakot na kijing pang jing kermen jong mati kalom bangaru ngan poi lang la jur kapang jong la jeliu ka jing mong ka dawai init kan pen kon ka tin putrai ka hong la pan ka jing snow rem ngan pet chu ding pona ha kabambi kasnam utrai la longka gunabang kokpa jungi ubhabneng ngiangu yamen dagan ka por ka koridor mila yo ban shakri yame hagan ka yeng ka bakhu ber ka bakentang kamtam kung ko balang ilalaban pendep ia gani ka sakramen jong ka jing kawa utrai iba penkan ma wingi ia ka jing sha shitam ka jong utrai jongi naki
benta ki pop ki jongi bat ban side no ye ki pop ki ba bu na ki jing em ki jongi ngai ngu e me ye ka jing don kat ka jong me ba ro jong shakri jong me pan pendep ye kana kam ka ba khu ba ka ba kuntang nang don kat ba ro jong shakri jong me hak ba me medang ibet yu ban pendon kam haki kam ki ba per naga banta ka burom ga jong me ayu u ya ka met ka ba koi ka ba kya ka met ka ba sai ka ba klai kan ma ko pangi ga yeng ka sem ga jong ki kiru ginang na ban ai ka kti ka mon ka kti ka tiang haka jing don kam ga jong u naga ba ka po cha ka ba ka po kar khu atrai Yakini ki eke bangila yo agane kapor kum kirut kots. Bani yo benta ban wan sakami ke jome. Ban nela jongi kiti ki batngit ki jongi. Bat ki pop ki babon ki jing em ki jongi. Ban yo ekane ka benta ka bakentang. Ai bakini ki eke baro ki bangila pendep kane kapor. Kanam sa tang akan kapor bengi pendep rei kren na trai hangi wei pe wei paro makani galong kajing pankan mau bengi ni le yaka pankan mau ikani kajing sa astam bas ban kiru halor jong kating pana naga banta ki pop ki jongi kan maro antara ka jong kapalang ka jong me ai ngu na ka benta ki eke paro ke mamlatan kat pala ka jong ka balang nang ya lam ya ka bagandang na ban ya shakri kamba me na ka we ka po shakwe ka po ba na ka ba wa no jong ka ne ka jing shakri ka jong ye me to da plai yang i de ki jing kar khu ki ba ka sai tam ki jong me to da ai ba ka jing e ba ka jong ble bu pa Kajing ay kepada biang kajong Yesus Kristus bukuan. Lemba Yesus lok batiang bapencai bor kajong mensim bukuan. Begini gini long lem rengkat. Bat ni kam tambat kapalang hang ni hamoro. Rengkat berkirim ngai kijong me. Kibadana kani kari basatla kapertai. Nadu mentah bat halakarta. Amen.